Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. Ka kyntien kaba ong, nga la thiah bad nga la ïohthiah, nga la peit, naba U Trai u kyrshan ïa nga. Ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei la pynkynmaw ha ngi ba baroh na pdeng jong ngi ngi don hapoh ka jingsumar, ka jingïada bad ka jingai ei ka jong U Blei. Dei U Blei uba thaw ïa ngi kumne kumba ngi long, ha ka met, ha ka jingim bad ha ka mynsiem. Bad U Blei u la thaw ïa u briew ha kata ka rukom, u donkam ïa ka ban shongthait, u donkam ïa ka ban pynjahthait, u donkam ïa ka ban thiah, khnang ba un ïoh bor ha ka met. Bad kane ka jingïohthiah ruh ka dei ka jingai ka jong U Blei. U nongrwai Salm u ong, nga la thiah bad nga la ïohthiah. Ka jingïohthiah ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw tam na ka bynta jong u briew. Lada u briew um ïohthiah, ka met ka jong u kan ym don bor ban trei ban ktah. Hynrei U Blei u la kyrkhu ïa u ha kaba man la ka por haba ngi thiah, ngi ïohthiah. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong, nga la peit, naba U Trai u la kyrshan ïa nga. Hadien ba ngi la ïohthiah bha baroh shi miet, haba ngi khie mynstep, ngi lah ban khie. Wat nym klet, ka dei ka jingkyrshan ka jong U Blei. Lada U Blei um ai ngi sa shisien ba ngin im ha kane ka pyrthei, lehse ngin la ïohthiah junom ha kane ka met. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka step kaba mynta ngi nang lah ïa ka ban ïakynduh ïa ka sngi kaba thymmai, ngi nang lah ïa ka ban ïohi ïa ka jingshai bad ka jingkyrkhu kaba bun rukom kaba U Blei u kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Baroh ka dei na ka daw ka jingbha ka jong U Blei, ka jingai ei ka jong U Blei. Te ha kane ka khyllipmat kaba mynta, hato phi ngeit ba phi lah ban khie na kaba thiah? Dei namar ba U Blei u la don ryngkat bad phi. Nga ngeit skhem ba ngi lah ïa ka ban khie ha kane ka sngi, ka dei beit ka jingai ei, ka jingisynei, ka jingkyrshan ka jong U Blei. Te kane ka kyntien ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingïada, ka jingsumar ka jong U Blei ha ka met. Hynrei haba ngi phai pat ha kawei ka liang ruh, ngim dei ban klet ha kaba kynja mynsiem. Ngi donkam ban jahthait, ngi donkam ban shongthait, ngi donkam ban ïeh noh ïa kiei kiei baroh kaba wanrah ïa ka jingkit kaba khia ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. To ngin pynjahthait ïa lade ha U Trai. Namar U Blei u la kular ba un ai ka jingjahthait ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei u la kular ruh ba ka kti kamon ka jong u kan kyrshan ïa ngi. Te ha kane ka sngi kaba mynta, kumba U Blei u ai ïa ngi ka jingïohthiah ha kane ka met, kumta ruh to U Blei un ai ïa ngi ka jingjahthait ha ka jingmut jingpyrkhat. Bad kumba U Blei u ai ïa ngi ka step kaba thymmai, to U Blei un ai ha ngi ïa ka jingim kaba thymmai ha kane ka sngi. Ka jingisynei ka jong U Blei kaba thymmai, ka jingai ei ka jong U Blei kaba thymmai, ka jingpynsleh ka jong U Blei kaba thymmai, ba ngin lah ban nang ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka jingthmu bad ka jingkhot jong u. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi baroh ha kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.